Ipiang subhay si Senpat EP, sharing a Good News TV. Kamtami ni ka program, jong jingisnok. Kabagin sap ayu U Blei dan keren liga pa EP. Yung baga kubor, jong Ka Ktien K.J.P. Ngangay U Blei lo kerku EP. But ili maka kubor ba plias no, kalong ka jing mynsiem EP. Pada pangalabu ikijing duay ba nung kutray, ayu midan bat ban keren. Say Senpat ya nga bat ingilang. Kamtam hindi kisni kijok, kiba mga bat mapi iem. Bat ka kubor ka ba U Blei udan man keren. Kalong ka jingsok ka jong U Blei, ka ba palat ya ka jing syampang baro. Ka jingsok ka jong U Blei, ka ba palat ya ka jing syampang baro. Ngalapin siya nang rin miya ka kubor na ka shiti o apsal Paul si Philippi. Kalang ka basaw ka dekat ka banyaw. Ktien jong U Blei kiba ang kumni. Di kata ka jingsok U Blei, ka ba palat ya ka jing syampang baro. Kan rijay ken ya ki doonod jong pi, bat ya ki jingmut jong pi, U Khrist Jisu. Kani kalong ka shiti ka bo apsal Paul utho siya ka balang ka bo seng ningkong hapo ki benta jong ka Europe. Ka balong ru ka way na kinongba jong ka himarum hapo Makedonia. Balong bo apsal Paul utho egani ka shiti hagapor baudan hayeng bendi. But kamday tang kata, hari kalong ka poru bakaladon ka jingile persya, de ki way pat, ki nong tray hapo jong ka balang. Ki bayile persya yo. But kamkut tang kataru ki don sa ki way pat, ki jing syak penok mynsiem. Lingba ki jing hikay ki babakla, ki blastang banyo, banbesud hapo jong ka balang. Hari ka beslutan apat habang ipay siya kani ka shiti. Isyamro pa kani ka shiti. Kadonro ka jingkiman. Pat kadonro ka taka jing soskam. Kaba upol tang mauhi. Ula ban batay. Ya kaba usyam limba ka jinget ka jong U Jisu Khrist. Pat kadaw ka ba kongsan man tho kani ka shiti. Kalong ban ay ka jing U Blei ka ba kerpang nam taki banget kibra ka balang. Nam taka jing ay sngewbha ka ba kila ay o ban iarap o hakapor badan kam. Ban upanan kam ru ikini ka lat ka lenti. Ban ay ki ka jing soskam. Khnang bakila ban don ya ka taka jing shilor. Bat kin don ru ya ka jing soskam. Wat hapring ki jing ki ba mau uyesyam. Bat bakiru ki yesyam kum ka balang. Uban, ukerpat, bagi di bandon ni kata ka mynsiem ka basngawrit, kum ujong U Jisu Khrist. Bad bikim day ban iarap, ban piniyat ya ka jingim ka jongki. Da kata ka jingkwa ka bakwan mentoy, lanin da ka jing sarong. Upen kin mau yaki, baka jingim ha ka jingiday ba U Jisu Khrist. Kalong ka jing ay sobha ka jong U Blei, ling baka jing ay. Kabaki kili odiang ling baka jinghet. Pat amday ling baka jingko ngo lani ka jingle nyam kad kom ka anjiu. Uthoru syapang kata ka jingkiman. Pat ka jingsok ka ba U Blei U ay hakita ka ba ha ka jingede ka jongki ba U Jisu Khrist. Pat kata ka di ka ba U Blei u kwa ban penkin mau yang nga ba yang ilang. Let's say ka jinghat lenti ka jongiru. Ngila day ba ni siyam ni shibun ki jingile ha ka jingim ka jongi. Ngidon ru desi ki jing syapan nok mynsiem. Nginam lak ban len ru bahateng-hateng ki jihikay ki babakla. Kilayo ban besut ha ki yeng ki sem ki jongi. Kala penok mynsiem yangi kum ki kimi ki pa. Kala penok mynsiem yangi kum ki hinman kum ki para. Hari Ka Ktien ka jong U Blei ka pinken mau pat yagi syapang kata ka jingsok ka jong U Blei. Ka ba U Blei U ay ling ba U kun jong U Jisu Khrist. Pada bangi pediang ya u giran kata ka jingiday ka bajan ba do. Mga ban mapiro ngin yo man ya kata ka jingsok ka jingkiman. Ban uang hang ni ka ba palat ya ka jing syampang baru. Desing la ban ong ka bam dan thalit brio
kamalaban batay. Namar kata unong ruay siya mynsiem usaong jingsep kumgawa. Ngala siyam haka mynsiem. Umahat ya kata ka jingsep. Apa din ka jingsosi ka bakatang tam haka jingim ka jong. Haka ba ula de bando no. Iki kun ki bait ki jong. Kalok ka jong kadang dapat niya ganti ya ka jing patlin. Haka bakal ling ki joki kalangam. Kaya pa rin kita ki iki baro. Habula poy hata ka bentak bakal ling kalangam. Habatang kalok kalayo lagim mereka berkiwei hari ki kun jong kilayap. Usim yuklam baru tho ya ka to jingerwai. Tarka bas sultanat lang habaw punkut ya ka to jingerwai wong. Ngalasyam ya ka jinghon baru trai. Nang ruai syam sim ulam mat ya ka jingsuk jong play. Kabapalat ya ka jingjampang baru. Esidan na preng jonga ba jong piro ka jinghat enti jong jingim. Ngiso baka kamdon syo ka jingsuk haka jingim jongi. Da U Blei khot ya nga ba pi hale ka por. Mangin mat ya ka lima ka jingi de jongi ba U Jisu Khrist. Barkadi ka jingsuk ro. Kadi ka jingsuk. Kabaya rap ya nga ba ya pi bagin long tegi brio ki bakmen. Habang ong kemen ka klamon gabagi ong kitin paring happy. Hari kamut bagin long kita rejoice ki balik kemen. Laring ipuli ka dekat ka basaw ka ktien ka jong Blei ka ong to panyek kemen no how try halagasli tinga ong pat to kemen. Rejoice in the Lord always. Again I say rejoice. Habagi perkhat yo apostol Paul hapring ngene ka jinge kumno kay ula ban ong gini ki kentien. Barka daw boro kalong namar ulam mat ya kata ka jingsuk ka jong Blei. Kabamdan telit palaban patay. Kadi ka jingsuk ka bali siwat ka spa ka pau kamlaban ay. Hay ulam mat perlu syem ya ka jingsuk. Dan bon ki brio ki baim next slap patay. Kila yo lot ya ka nam ka buram. Henry kim don pan ya ka jingsuk. Akan mau sa iwei jingthok bang yo an puli ban thok mo thok ubli graham spang ka wei ka actress bakani ka actress kong ngadi ka briu ka babhabriu tam babaro ki kynthei ki kwa manlong kumanga bababun ki shinrang lesi ki yapmat ya nga ngadonot ya ka nam ka buram ngadai ban long ka briu ka bakmentam ban nga long ka briu kapas musitam. Baka daw baro kalong. Baka ni ka actress. Kampat mat. Ya ka jingsuk. Kacang Blei. Blei ukot ya nga pi. Hang na kapor. Bagin mat ya ka jingsuk. Kacang. Baday ha bagila mat. Ya ka jingsuk. Kacang. Bagila. Banyo. Mat. Ya ka jingkimen. Kacang. Kata ka spirit of rejoicing. Mynsiem. Kacang jingkimen. Habang ka mynsiem jo ka jing lakiman kamot syo pagim jaw ki umat ki jing ni jaw. Kamot syo pagin lalat kot na jing jing barkot ginang mat. Hari kamot pat hapedeng kita ki ikay bangi mat. Kadon kata ka jing kemen ka bukersoy na ro na po. Barkabalong ka bor ban kersyan yang nga badipi. Bangi la ban ya chaprang hapedeng kita ki jing bar ki jing ele chok jing. Let's say don na pleng jong pi bapet ang nakapor. Pila di bando no ikiba ihit baton ki jong pi. Bat kani ka jing do no kalapan pang mynsiem habi pi hado kata-kata. Kabali si pim so manna manya chu haka jingim. Ano Blei kwat ipi nakapor. Bapin mat ikata ka jing suk jong Blei. Bat pleng ta ka jing suk fin mat ikata ka jing kemen ka jong. Kabalang ka bor ya ka jingim jong pi. Kadang ka wei ka jingja. Hakabaudan wei khna. Ubrang khu jong pastor. Boro argot kisi sultanat bani rung siki yeng jugi brio bansam bigi traks. Paru ne khna usi mujabha. Ya kani ka jingya le lang ka jong baru kupa. Ka jingya tri lang ka jong ki. Ban ong hawai ka sngi ka bom slap. Kum tau kupa uong yel jong khun. Ong khun man tau slap tingin ni syong ahian pi mo. Gini milik syok.
utau khun uang yan pipa kata ka bamla ban long la phimlet ma phiru manet manga te kom tau pa uang to let chani ka benta pat ka ba ki kali kim ju khamyan te kom tau to khona ula let na ko ka yeng so ka yeng ba kom tau ula poi ha ka we ka long yeng ka ba he ka ba tanat pha kom ta ula let pat ula tiet ka ta jingkhang intan ba ple kumno ka don ka we ka sindok ding ula shim ta ka sindok ula nyat ula pen pa ka bel ula pen pa ba ula yai pen pa rem dan bawan ula mot banit no hande ka don ka ek po ben sim ju ka bong em le pen pa biang sisin pa ulet ban pen pa biang para ka por bulet ban pen pa kami ka we ka riu pen thai ka la teman bat shim u ai idai kot wong shim mi it idai kot na kwa pen thu ipi pa U Jisu u it ipi pat ulit no pat kom ta ki por ka la yad bat ka la poi ka sngi ka jong trai bat ka por bawai ka jeseng hadian bobulan pastor wa ban sam ya ka kubo na ka tin jong blai bat kom ta ki julong ka jinglien ha ka jeseng ka juki hadian balawai jeseng kishidang ki jingi di shalang mo ka fellowship ti ngila manong bat ha ta ka por ki le shong ki kan ba ki dang di shalang tau pastor ulalet bat ulo kublai iwei pe wei para baget bat kom ta ula poi ban kublai ya ka wei ka riu teman bat ka ba udang kublai ya ka kan san ula wan mare utau kun u jong ba ta ka teman ka lapai da ka jingi het ko ang pastor ini di bat pastor lo jubab o ini di kun junga ket bat uta kata ka riu teman ka le tho ko ang fitip pastor ngadu pangadu no yo lok wa u jonga ngala sodu chingkerman ha ka jingen ngaso bangam dan jingmut shu ban im hai ne slap thai henry hataka ski ka bangalamot an pen khat jubor no il joka jingim ngala shim to lai ngala te harandang stang mangan kan thi no la don ba pen pa ye ka bel ngalamot ban skam akaskam henry uta ulang pen pa she pen pa bar ngalamot ban ka bakhadu arta ka khaman bakhadu kala pa biang kala kan jajar ong mentangan kan thi no henry ka pa biang seisen kala penuhit yang akum tanggal alet ngabu ong tam leng sa pendam bat ngala hiar siapo bat ngasyam yulu khuna ubo ong Jisu hit yapi pada banga puli te traks kala ai ka jingkerman yang ngala mat U Jisu ka jingim ngala mat ya kata ka jingsuk ka jong banga snow po bensin jonga hapring te ka jing sosi kadan ka jingkeman barkali ka jingkeman kalong ka bor yang barkali ka jingkeman ka ai mynsiem pat yang mangadang beteng ya kalen ti hat pilgrim hening slapper thai para bngit pe he para mynsiem ki ko dor blue eat ipi ukwa ipi bin mahan en ka jing sok jong ka bang ka jingkeman ya pi hapren ki por ki ba he par ki por ka bi solo marwai bara bangi kran je pangan ka jing sok jong blai ka ba palat ya ka jing shempang baro ka dairu ka jing sok ka bangi mat habangi bread load ikijing kuslai ka jongi limba kijing duai casting all of our anxieties to God in prayer laringi puli har khot ka ba henry ko ang wat kuslai ye ke ru re ke baro da ka jing duai bar ka jing kerpat lambar ka jing aingo to pen tip ye ka jing pan jong phi shau play wat kuslai ke baro re ke baro ha ka jing duai abanga puri bat nga pusan ini bentana ka ktien jong play ya ai mynsiem yang hadu kata-kata amar bo blai o angi kata lat ka lenti bahabangi wani ba ukun jong U Jisu o airu yangi ka jing duai ka ba manga bat mapi ngila ban bread lot ye ka jing kuslai ka jongi halor jong badai habangilan nang ban bread lot ye ka jing kuslai ka jonga ba jong pi ha ka jing duai badai hang ta bagin mat ye kata ka jing sok jong play ka ba palat ye ka jing shampang baro udan we pastor
Bapreng ke jingyat dan te jong ulai kedu sibol ke jingek ke challenges sa ke jingim. Ula sonok mynsiem mendo katata. Henry ulang pat pastor ubiyai duai. Berkat bau dangi duai wong ko try ngalit ban sam ke kubur ke tin joma. Henry try ngadan napreng ke jing sonok mynsiem. Hani ke jing kuslai ka panya nga. Berkat bau dang duai mynsiem jong blai ula penken mau ya ketu. Ya isu pastor. Ya kata ka bentana Ka Ktien ke jong blai. Ka baong na ka ba bread halor jong ui ke jing kuslai jong pi baro. Namar su masuk her mau sepang jong pi. Barkani Ka Ktien kala pen ke trap boro si kata. Namar hoi ulak kren na ko kapor su kapor ban ke jing slok penyalap ya Ka Ktien jong blai. Hai play ang uang dang don ka benta jong ke jing jonga. Banga ngayal de ngala klet ban bread ikite ke jing kuslai ke jonga. Halo jong try. Pata kapor uang try sim na bread halo jong me. Ban nganget pame mencuba ya ke jing duai ke jonga. Nasutunat bai jingwei jing batai baong. Habangi bread lot ikike barokhat hau blai ha ke jing duai. Ngim dei pat ban langlet ban lumpat yaki. Ngim dei pat ban dang let ban lumpat yaki. Hari teng bon sien kum ki breu ni klat. Wala habangi la bread lot ikita ke ike barokhat hau blai ke jing duai ngidang let khat pat ban ngi bu biang ha ke jing ku jongi. Rau blai khat ya nga ba pi. Iban ka kubur. Bangila bread lot how blai ka jing tuai in bread lot. Namar kim dei shu ki problem ki jong ha ba jong pi. O blai ula shem hala dihi. But o blai un solve yaki. O blai un jubah yaki. Berkata ka di ka o blai o kwa pen kan mau ya nga ba di pi iban ka kubur. Iem ka perthai. Baka perthai ka wat ya ka jing sok. Ka kwa mynsiem ya ka. Lagi aingo ya Ka Ktien ke jong blai. Baka Ktien ke jong blai ka pen kan mau ya nga ya pi. Baka don ka jing sok hau Jisu Khrist. Badai hana ka jing sok. Ka ba palat ya ka jing sempang paro. Ong Ka Ktien jong blai kan ri jai ya ki do nod ki jing mut jing perkhat ke jong ha jong pi hau Khrist Jisu. Hapreng ki jing kya jo ki jing mut jing perkhat. Hapreng ki jing kuslai jo ki jing yen mat ya jing tengen yen mat ya ka bor ai bo blai un kur khuli wala ka khubor kan long ka bor ram ta jonga ba jong pi o blai na ka benta ka bor mo jo amen ngine pendam o blai ha ka jing duai a blai bu pa jing ba breng ye aingo e me ko kun rat e ba breng ka perthai ka badap da ka jing ka jingele ka perthai ka badap da ka jing khinwen hare Ka Ktien ka jong me ka pen ken mau ya nga ba dingilang baka don ka jing suk kabahame batang hamehi. Ngaingo ablay baling mane ka por me pinken maho ingi. Bade hau kun joma U Jisu ngin syam ka jing sok. Bade ling magi jing duai ka bangi bread lot ka jing kuslai. Gen ma ka jing sok ka jing ko try. Ka banong ka jing pen klan bor kam ta jonga badam ta jong ilang ko try. Pa preng ka jing jo ka jing le jo ka jing. Ngila bantur syafrang. Bad bangin long kinong jom. Aduai men ker khu nam ta iwei ko krat be. Kiba pet ke ka channel adwai bikin mat ya ka jing khu ko joma par kham tam kin mat ya ka jing sok ko jima ko try sngo ko krat jing duai mangi dem ni pa han ka bungo ke jimo try ba no pri Jesus Christ amen